Ti yoro you try. Shim kabui kan kapor kakodor ka jonga ba ka jongpi. Na kwa ba nai jing kublek. New Year ya baro kho you snam thamai wasuk uba kamen ya pisi alang baro ki bas ngap ya kan ka kitien ha kan ka sngi ka mata. Ti kanda Islam shu ka pon ngan poi bi ka kitien ka jongblek. Barha kan ka sngi ka don ka kitien ka bakar pang nam ta jonga ba jong pilang baro ki bapet. Kani ka deka kitien nam ta kitu ki bapat syam you try bat ka de ka kitien nam ta kitu ki bala pedang you try ha ka jing em ka jongki. Kani ka ru ka deka kitien nam ta ki nong sharai balang ha ni sngi ki nong sharai akwa ba nong ifi ka deka kitien nam ta ki nong sharai hi kabang akwa ba nong ifi nga shim nong rem na kat kum na ikias Ezekiel kal nong balai kadakot ka ba kanriu tartar ka ba ang gumi ngan pek na churong ka heading gong unong sharai ha ka ying Israel bat kani ka kitien nam ta unong sharai kani ka kitien nam ta kinong sharai barokhan iki pastor ki padar ki evangelist ki mano ki apostle barokhan kani ka kitien nam na chompi aku apa nang fi ka kitien ka jomble ka ong dangla ka bas ngap jalan puli shwa na ka kitab proverb ka nong ka ba khandai ka khot ka ba khatwe ka ong uba bi usupin mino ya ka jing bitar baro henry ubre ubastat ukhano ya ka bat upen chai ya ka ong gani ka kitien ka jomble uba bi usupin mino ya ka jing bitar baro baru bestat ukhano ya ka jing pen chai ya ka kani kan ka deka kitien nam ta jong pi se ki nong sharai balang fi sia ki shakri jong trai shinrang bat ken thai aku ab noi fi ngade tang shakri e badet u jong trai ngam la ban kot kat kum ka dan ge jong pi ni aku ab noi fi habeneng ndon ka dan habeneng ngimdon habeneng don tang kawe kata ka deka jing bishar bat habeneng don tang kawe ban sa sha bishar hi ya uwe ubanget Asa sya bishar ya ki shakri ke jong trai ka kitien ke jong le ka ong ba ka jing bishar kan wan ning kong shwa ya ki nong sharai an wan ning kong shwa nong hikai ba du nong itu lupa ba kini ke ka kitien nam ta jong pilang baro ki bas ngap yang ha kan ni sngi menta bangai i ha ki ni sngi menta ba kum no ki nong sharai balang ki shakri ke jong trai shinrang bat kin thai ki kawang mau your way no way your way lapalak baka de ka jing lekai ka jing shakri play la long kum balak free fire baya siat kuli your way long balak PUBG ka jing shakri play kini gisngi kalong kabam itanat shu ba niu i tanggawe ba baro khot mentangi ong mga badai Anong ifi ka kamram ka jong nong sharai ka mli kata ba kanong kat bahi kai mga ka baday lot akwa ba nong ifi ka kitien ka jong blay ka ong balada pi ong ngadi babha pila len nyala di ta khmat gibriu hari khmat jong kupau ba beneng ong Jesu khmat jong Jesu niyo i hakini isngi ba menta ba kumno ba uway ushikri jong try ukawang mau ya uway pat but uway ushikri jong try ukawang mau ya uway akwa banong ya pi u Jesu khampa ya pi shani ka perthai bat yang ni shani ka perthai mengin le ya kata mengin keren ben ya kiway ngin pet ya kiway ngin bishar ya kiway kata kam de ka kamram ga jong kinong sharai ka kamram ga jong kinong jong nong sharai akwa banong ifi nan peni ya pi kat kum na ka gospel ka jong Marcus kalmang kabakat real kadakot kabakat san kong gumi ula ong ru haki tukye shakalet shakaperthai baro batu yalap ya ka gospel haki ben real baro ong gani ka kitien ti utaw banget baon ya pen maktes an pen em day utaw banget an pen rem kelampa u Jesu kelampa yang abad ya pi mengilit pen ram yano u Jesu pa mengin yalap ya kani ka gospel ka jong u Jesu
Jesu kham sim la pha ban le yong tu bam long tu ban sham bam day tu knaret em Jesu kham pha ban le chakata ban le kata Jesu ang le chakaperthai ya ek gospel pinem ban utau banget on ya pin baptis on gani ka tin ke jong blai kan pulis su tar ya pi di utau banget but on ya pin baptis on pinem on gani ka tin jong blai utau banget on pin baptis on pinem dan kam ma pi ban pin kesan banang mga ubaday kawan min sim jing sarong ngani isngi ya shakri jong try ki shakri ki jong try aku abanong ya pi Orang yang ketian ke jong blai yale percaya syaitan je syaitan on pet yap nak ke jing ke jong ab ke jing ke jong pi hagini isngi ki shakri ki jong utrai am keren ben ya pi ma yang ala dang yo kom keren pin mong ya pi nang aku aban nang ifi aku aban pin ya pi ya ke ai ka bau Jesu ong kat kum ketian ke jong blai hagini isngi ni yo i Baki syakri ki jong utrai ki penkesan ya ladi. Baki yong ba utu ikai ka bamday. Kam tame akan ika apu santere u December. Bakum no ngalayos ngo baki syakri ki jong utrai. Na lor stage ki blas le ki jong utrai. Ki keren ben ki way pat ki syakri. Ki keren ben na lor. Manong ifi ka pulpit kam day ka batat. Hadu kata-kata bapinyan pinkiran banyak iway. Hakini isngi kakam ka jong blay lapelong kum kakam politics. Ako apa nang ifi wat nom le politics mat kakam ka bakut ka jong blay. Nat puli ba ifi na umi katkum naga no Ezekiel kalanong ka baka prater kadon ka jing maham. Hani habang ayo habang on haubaman men yap sisi bat men ai jing maham yau lane men keren man maham yau baman hakalenti baman jo man pit em ya kamen sim jo utahi uriu baman on yap ha ka jingle bam hok henry ya kasnam jo ngan pan nakakti jo me henry lada me maham ya ubaman de unpai no na unpai nala ka jing le baman lani nakalenti baman jung anyap ha ka jing le bam hok henry me lapelat ya kamen sim ong ka ktin jong blai pat haba ubri ubahok unpai no na la ka hok bat ulale ya ka jing le hok bat ngalabu ya ke jingjam thot akamat jong on yap no on yap na ba memshim lamaham ya on yap hakapok ya ki kam hok jong uru ki ba ulale an ken maushu henry ya kasnam jo ngan pan nakakti jong me henry lada me maham ya briu ubahok uba uta ubam hok un le pop bat un le pop un sisin na ba ulap diang ya ke maham meru melapelat ya kamen sim ong kani kaktin ke jomblay kaningan kadi kaktin nam da kinong syarai kaningan kadi kaktin nam da pi kirang ba balang ki teman basang ki pastor kiai ngaku apa nang fi kini kan kadi kaktin nam ta jongpi kini kadi kaktin nam ta jongi wi shakri jong chwa shingrang bat ken thai bangi ka kamram ka jonga ba ka jongpi kam de ka kamram ka bangin ben inu kam de ka kamram ka bangin bishar inu ka kamram ka jonga ba ka jongpi ka de bangin lit pelat na kata ka jing sate shakhum hakini sngi ini kaktin ko jumli ko ang habang ala ong haubaman men yap sisin bat men aga jing maham yu lada men keren men maham yu baman nakalinti baman jung bat on pen em ya kaman sim jung uta uriu baman on yap ong ini kaktin jumli bat haka jingle bam hok
Henry yakasnam joongan pan nakakti ka jumi. Kinmao ladangi ngile ke ang utraan bishar. Ladangi kam simlak pen ki brio Henry pada ngitap da ke hakakli ka jongki kabangin pen isi yanu. Utrai unpan na pi ka jong bishar. Lada upoy dujok kitu ki langbrot ki jong pi ki badana ka tukat palang ka kinhun palang ka jong fi. Akwa banang pi ujisu unpan jing maham o unpan jing ken na pi. Namarundai maki ki balepok de ma pi ba pilepok iki. Lada ki poy dujok maki ujisu unpan na pi. Kenmau lada pila pelat ong gani ka kitin ka jong blay on pelat ya kamen sim ka jong pi ruhi. On pelat ya kamen sim jong pi. Kenmau ko pi ki shakri jong twa shimrang bat kentai. Pilong ngala duai si pau kenta si sengi ngala sya jing it si spa sengi nan jing mentoy lada pidang le hi ke ke bamdei ban le namaga kitin ke jong ble ngan puli fiu jisu pen ken mau yang kat kum no Matthias kal no ngabakhat san ngan puli fi kat khot li no Matthias kal no ngabakhat san khot ke bishpau ter so puli ma phi ngan puli lut ma hang ni ka hading ka ong ke ka pentingit yo brio man puli fi na do ka khot ke bakhan rio ko ong mi ujisu te la ong phiru kata pin pat sngo tho babaro kat ki barung shapo ka shentor ka le hapo ka po bat ka bread no ya ka sharut Henry kata ki ru kiba mi na ka shintor ki mi na ka donut kita kiba pentingit yo brio na ba ka donut ka mi no na ka jimut baman bat ka ba peniap ka ba kelem ka ba yakai kentai ka ba itu ka ba sakhilam ler ka ba karan ben ong gani ka kitin ka jongblay aku apa nang fi kani ka kitin ka jongblay ka ong jisu ong ikisanran pimpat smotho Ladang ibam mika bam ujisu ang ni klam tet ka ktim lelay ni ke ka ba mi na ka shintor ka ba tingit ujisu syam smobha ken mau kisan ki ong ko jisu ka ba tingit yo brio ndai ka tu ka ba lada pi bam ja klam tet ka ktim lelay ndai lada pi kran ben ong ka ktim jomblay ka ba mi na ka ni shintor an panjing ken ong lay Naba Henry kita ki ba mi no nakasimtor kami nakadonut ka bamkut kadaw ako ako ng ifi inang bangin buram iwe ngamdan ni tamsyo tanggaway ngan puli ifi Ecclesiastes kanang balay kakot ka banyo hangyo Solomon ukuran panggadon kapor ki barot kadon kapor kaban bam kadon kapor kaban kapor kaban yap Solomon ukuran ya kata badang ni kada khot kaban nyo wong Solomon kapor kaban kat bar kapor kaban su kapor kaban snapjar bar kapor kaban keren lada pisngo to shisha filay akum keren ben no nang la ka ba pisnapjar Fiyo ka jing bakla jong no nang la ba nai kiran ben seyo haka jaka ka ba pipin kiran ben ong gani ka kitin jong le ka don kapor ka ban kat ba ka don kapor ka ban su balay pim su no menta haki jing duai ki jong pi pan ma no trayo le si pi ong ngala kiran ben ne si pila kiran ben no shakri jong trai aku apa nang ifi pan ma no la da ka dei ka bangin pan ma ni dei ban pan ma pada kuat apa nong epi wan nong kentak tan se ka pulpit ka ban na jrong pulpit pinkiran ben ya nu te ka pulpit kam de ka batak ka pulpit ka de ka kamram ka jong uling do aku apa nong epi ujis ublay ay ka hukum yo Moses ka ban shna ya kata ben nikel bahakan ni kata ben nikel nganong epi dan lightly ki kamera kawai ka di ka baranda kawai ka di ka jaka ka bakentang ba kawai ka bakentang lagi bakentang tam bahaki ni ki light lagi jaka ki brio barokot ki numla ban rung de kata ban kel ula tang uling do
Hari ka jaka ka berkentang tam. Berkataru unda iman ka sengi, unda iman ka por, nisin sikiyo. Kata ka di sisin sisnam. Haka sengi ka bulay, labu ka bakini kiling do, kini ajing kanya bulay, daka senam. Bahkan ka jaka ka berkentang tam ko aba nang ipi. Lada uling do unrung. Kalam da lapan sele yo, kalam da kajing dadon kajing tingit habu. Lada umpat long ubakut, anyap. Jema aku apa nang ifi, ya uling do syab unrung, syaka-jaka ka bakintang, latte ya udah telai na singkai, yo le si uyap hang tu bakin yo tanya kamet. Be yo ya piru ne. Don ne kitu cinte na singkai jompi. Yo nang artatin ne ya kacingin ga jompi. Yo le si piong ngalak piang bangangan rung si bening. Yo pilan na ladi. Buon kisya kali jong tara gini isngi. Kiyong nga duway, nga iya ka peneng, ngam ayo yu tara. Eke bas ngosi pada. Anda kilayap, anda ujisuan. Yo pimyo bentalang na. Kirang baling do. Ngapay kerkom nakaktiyan jong lay pada nuway do tau. Uban yap, apo kata jaka, apo terbanikal. Raya kini isngi lada nang don ni kata benikal larang ilang yak kerkom hukum bun kirling do kinyap namar kinde ki makhot kinde ki makhot kila keren persya te yu blai kim persya lima kiong kumte hari ki persya lima kai kasintur onsen yong nga i yu jisu nga i yu blai Lika kamp lang ile, lipit susi tayo Jesu. Susi pahaya kata, kada uprovo buang dala ka sa jar. Waba lang ifi kani ka eke kakitin ko bami api, kalong kong kakitin si bet. Kami per ba kakitin si, haba pikiran bet niya nuri yun. Kami per, waba lang ifi. Kami lang jing per ya. Kami lang jing per. Boleh kado yang nak ketin ke jumlah. At kung mga pisas ka nang besar, berkat kebar kanda. Kung guni, wadai bu kanu kaketin si kami nakasyuntor jumpi. Haritang kababit, ya kabantay, ya kabadon kam, ba kan ay kaching ay, ya kabakinyos ka. Ano ba ay kaya kakakitin kaba ichili jang na ublay kan meet na kasyuntor ka jumpi. Apostle Paul luang ni angin pinmeet na kakakitin kabatay. Kinaya ki kajimbam kabatay ngin maari na kaya kabangin pinsmusi pat ikiway. Nginam karan ben yun ngin don kachiti. Kung abo nang ifiw Jesu kalat yang apa ipi. Namdan niya itam syuk mangan karan na kanigas ni. Kung abo nang ifi tuungin syara ngin duway o taray. Ngin paan kajing it. Hakajing shisha bapin karan niya kajing tim karan o kajing karkugan. Yalesi PE gano kajing bak. Yalesi PE gano kajing bakla duway kerpang nam tau ta. Pinbanay kajing karku jang ublay yahuta uba PPEC. Tak lembab tamo. Yalesi people sure ni no ya eat no eso. Dalang panmap no rohi. Nama ublay sa bishar hok. Mah, kaya kata sa puli. O Ezekiel. Ito mga puli mo niya. Ito ang duway lang. Mah. Hallelujah pa, try Jesu ko do pang yayu eme try Jesu biye. Kung gikun ki jome Jesu ko do pang layo ay ki kaktien ka jome tra. Maro ya pa try. Yang try nga kam ay ki kaktien na try Jesu. Kabangan persmusi iki try ladang nga layo kung persmusi iki try. Map na yang Jesu ko do pa try. Try pendap ni daga jing it ki jome try. Angin lang ki brigi bedap daga jing it ki jome Jesu try.
Patray gino bod bamantra kin ria pa. Angin ay ka ktien ka batay pa namar ka bamin kong lami ka ktien try ang ktien jome. Panyo ktien jome try one no blay pa try. Patray chisu ngit pa. Namar ka ni ka ktien ka jome try ka lang bala pasat men sim no blay try chisu. Patray ay bangin tap ka ktien ka jome try. Angin tap ka chin iet ka jome try. Patray bless gini bas try kui ki pa try. Penabi kita ka chin iet ka chin kaman ka jome chisu try. Patray nga penbana try ka chin kublay jome try. How snam aja punya try. Habang iya atau kini singi lai spa try chisu lai spa tam ki singi try chisu godo pa try. How snam aja try chisu aja punya try. Try ngai pa try. Men pendap ini dengan cing iya pakai cing kemen jome try. Hakak kertengga jome chisu ada doai. Amen. Chisu kerkuifi. Amen.